Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Mahoti Circle kalapan pau ya kajing persya halor kajingwan ai tika COVID khat khandai jongki katu katne ki brui ki banabar kathain happy HC Mahoti da kabala keno bakate kajingwan ai tika jongki te ki brui ki banabar kalapan ting pensir wat iki pai ba nong song jong ka Mahoti hi borok away namar yo bakite ki brui ki bamla ban ithu kinlong penban ki nongwan ra yau tiu khanyang jingpang sya kate kathain haka arpan riu tarik ujamang kumbashi bos kisipai rengkau ka India lambat ki kurim bat ki bahayeng jongki kilalet syaka PHC Mahoti ban pendap ya kajing ai ketika COVID khat khandai hanrei kalami par kajing keno na kate ka seng ba haka por ba kite gi bri ku hiar na ka bos kimsem labot per king ya ki kendon ka sarkar ban ya jangai iwe na iwe pat haka ba kilami da kajing lum brum ina ka FTGP Mahoti Circle iyo snow lengba jing iyo khobon ki paiba ngi skoi ka su jong paiba ba hidon bawan ai ya ka injection tika te ba dena bar jongga ni ka snong lene jongga ni area te kapen hoy barok ngi don kam ya vaksin ngarung apen sulur kumba ka sugar kala batha apa sulur ba barok ngi de ben sim ya ka vaksin te abang sim ya vaksin te kalong ba ngi kheng hak ji so jungi ngi ong ba ni tharai ba ni vaksin ya kal area Mahoti di tangki nong de area Mahoti ki beliau napo area Mahoti henry ndang ila so pe ba iwan ban jurik mene step iwan ban pe kadon sisha ba kidon ki banabar ki bawan kum ki sipai ba don ki beliau ki banabar ki bangimla ban itu te kabu jingma yangi ki pai nong song jong ka Mahoti te namar ba katkum ka jing tha jong sarkar ba katkum awareness ka ba ka sarkar on pertahiru ba wat ban mi sakiwe ki jaka ngim sha te wat ban rung shiyeng ki breu ru klem ta kino ki kam ngim de ban lek te ban ya kendo ba ki breu kham tam ki banabar te ka kidon ki jing sep tien te bun nangi buai wan chim tika wan chim dawai kidon ki sim sko tien yo ba gane ka jingwan jo ki banabar yo ka sapret hoi nginget ba utau kona udon utau jingpang udon te le dei lang ba jingdon jong uta te kadon ke jing septieng pat yang i ipai ko susung jong ka Mahoti te ngi kapat sarkar la long ka bala ba kan bu yakini banabar kum gi sipai kan pha no syak mu ki civil hospital om sakinong kandong makinong kandong ni la datang pra mangi sini yo ka area Mahoti ngim don jing tieng ngim don jing smith ngi kloi ban sim ya ketika kumba ka sarkar la batha ngi kongu ya ka an ki kandon jong ka sarkar te day lang ba kajing don pat jong kini kum menem step mas nuan ni i mas poi pok gitu ki sipai poi gitu ki breu na ba teki ba ni ki trai snong na sini ki area Mahoti habang idon hajan ni ti ngi kham kriya no kham sajngai mario ni kum tosing na ngi ajan bat ki te kapen i pi kum katu kajing ma te ngi so ti ngi kata te kham tam ba kinong tri po ne po hospital Mahoti ru kidang duna tem don ba pen be ya protocol jong ka social distance don ba pej menem step te nga kapat hiru sarkar la dalong kabala bakin bu kumki volunteer nak menta ban penbek ya ka protocol social distance kumba ka sarkar la batha te ngam dadon syu namar khnang ba kane ka jing terpat na kalyang jong ka seng FGP ya sarkar kumba ban ai jingmut hiru ya sarkar ba kan subha da ka jing terpat jong ka seng FGP ba kan subha ban pengkerya ya kini ki breu banabar syaki kenja hospital kum ka syapo sibil nongpo dan kum ta ter namar hapo nong kendong hi lada ki wan hi ki breu ki banabar ki breu pai nong kendong ki chep tieng ya kani